Kamali kanot silong uba adalbot nongrum negasngi ulalej banikandu yau SP ka is khasil suba Vivek Sem ban kentu yau ban pengat yau batanra ik samla pule ha ki kendon ki ba ihe. Habe keren kenong tok kubor hadin kejeng ya kendu USP uba adalbot ulaong ba ka aksiden ka bala jia hanihu kadai ka bala isher kai bat nakal yang kejong uru ulalej ban yakandu bat lejpej ya ki ha hospital baru kidbak kirwang bakin yono ya kamet kabakot bakya uba adalbot ula ogro bak jingwani kendu jong u kadai hadin ba uyoi bagi pulit kelapan ngat ya uni ubreo hak section shispa khandai BNS kabadai halor ke jingtemu ban shim ya ke jingim hakaba nakal yang ke jong u upen pau ha uba Vivek ba kampat biang namar yo uni ubreo unong ba umdon ke jingtemu ban shim ya ke jingim bat don kamban pengat ya uni ubreo haki kendon ke baklan kum ha ke section chispa arpusan bat kani ke section kan long ka babiang ba na ka benda kani ka kes ulai turu ba nagleng USP ula kular ba unsapet halor kani ke jing ai jingmut ka jong u press tinga kwa ya kaban brief kindet ho nga nabu ke jek tbu mani kendo ya iba Vivek dari SP jongka Iska Hills halor ka wei ke jingja ka bangi ikin mencisngi ke jingja po nehu campus jingja accident ka ba isher kai ka bangi numla syaban Aisyah ke jingmap uni breu badon kti halo kani ke jingja ka ba arngut ki khun samla kurang dei ki student jongka yingba jongka school ba jongka nehu diplomat ye accident ka ba sosi ka ba isher kai de halor tanong re membenin ru lawan ban baik jaki po hospital dengan yo khobor bai wena prengi tu ba accident ni Stephanie shadap la yo ya ka ngomul lanang yo bor but i dari ti tengen po duki ni ket bok kerjang i ru pro anut kana ya yo no kloi ke ko jikya ngasung ublei kham tam ya kalong ba hoi raja ni jingja ko pasniu ko pasusi ko malai babun misaki dengan sungu pat ba ublei la daw la ker la riu smar ke jim mensim ko jongki te bar ani ko por ngawan bani kendu adin ba alai na kaliang jong ki student na po nihu aklapan pau ba hoi dongkam menbu speed breaker adin ni jingja katar wadi ko wi jonokam na kaliang jongka student union kasih student union jongka school ba nihu kini aklapan pau ila ka jongka nongrim badai ban na penduk soy kakam jongu di unit driver beron ti hani jingja accident di wat nakaliang jongka sarkar ni po kajing lekmi kajing de jongo jong u deputy chief minister ma singau balang dahar hani kesengi apo Nazareth hospital molekular ru ba all the expenditures will be bear by the government di ngasutrat nrekini kenumpat biang pan ngawani kendu yai ba Vivek group halo ka nongrim ngai dia ka 109 section naka BNS ka bangitip ka Bharatiya Naya Sanhita 2023 ngai halo ka section 109 attempt to murder kaniru ngapan pau khmat coba Vivek ba kanumpat biang makani kala keren syai ba whoever does any act with such intention or knowledge kani ngunumla ai banong to investigation kinang haban carry forward hoi inumla hibanong ba kala bandai intentionally lani da ka jingtip jong ni driver ba jani ki accident te henry but hoi hakani ka section ni ba kala kedo ba lada ka desha through intention bola ban a ba kila pat ba kita ki culprit kila ban ngat ka imprisonment for life imprisonment te henry in the code of law kalaban penpau pada kumway hakaba it may interpret in other way kaba let's say kani kabaong ba such in kaba whoever does any act with such intention or knowledge let's say uni culprit laban ong banganum don intention ngamdon ka jingtumu ani nganum don uklam don ka knowledge ka jingtip ka jingsutu let's say haba nilai ban kali nga police department ru kila yalami u bande ke medical check up balalap ba pula don hapreng kejing dibuat ke intoxication mo kejing dibuat ti halo kata kanong rim ko bangawan ru bani kendo iba Vivek kalong ban nakaliang jong iru nakaliang police department bikin subaban le ka examination
ban examine whether kani ka jengai jemut ko jonga ba section 125 it may be suit na ka banta ni ka case ka nomor ba kani ka karan shai act endangering life or personal safety of others but hakani lapan pau shai kadar ba whoever does any act or whoever does any act so rashly or negligently as to endanger human life or the personal safety of others kila banmat ya kajing pensitom kata kajing pensitom kabale si haka subsection B kabakran shai ba where grievous hurt is caused shall be punished with imprisonment tikani lesi kadon ka scoop na kabanta ka conviction tingim kwa bakani kan sulong sting kat kani kajingja koba ngihap banya keren kabadai ka life and death amta kajing im kajing yap kam tam ni ki khon samla ki bululoi jadi holorte nongrim angis kham ban kaliang ka police department bakani hapan send a clear message bakim dei ban ja syukum ni ki nang ni skamat ni ban ai kajing seneng batenge bakini ki beri obrong keti kom ni ki kam kim dei ban allow them to go scot free kata kadi ba akwa ban insist ban kia hakabangi kendo iba back komu is Khasi Hills SP you will be looking onto it mo inang in page ke ba dokam male halo kanika professor ka ba mawanra keleng jonga ba kanum dabyang tanganika 109 section 109 nrei hakajing page ka jonga desikan kambyang ka 125 ka badon ka scoop desi na ka banta ka conviction